Haga jingle kai T20 World Cup haparing ka West Indies Persia ai ka South Africa. Bada haga nega jingle kai ka West Indies ka don kam ban job khrang bakani Rung ka semi final. Haba phai shaka nega jingle kai ka West Indies kala tit nengkong bat kalala bat kamai tang shis. Bada hab adu kraw wickets na ki arpe over. Haga palitit jong ka South Africa kirang tit jong ka South Africa gilala ban kamai hadu shis pa arpe sauron bad hab new wicket bad dele baga DLS method ka South Africa kalala ban Khlem ya ka West Indies dan lai wicket baling baga nega 6 rem ka West Indies kala du ban Rung ka semi final. Hagway pat ka jingle kai ka bakham itanat hapadeng gi arteli giri na deuba Asia kata ka Afghanistan Persia ka Bangladesh. Bat gane gade ru ka jingle kai ka bodon kambha na ka benta ka Afghanistan bagan job khnang bagani Rung ka semi final. Haba phai shaka ka jingle kai ka Afghanistan kala tit nengkong Henry kirang tit jong ka Afghanistan ki Khlem la banile kai bha haga ba kirang kawang bol jong ka Bangladesh kilala ban tela kam haga ba gila ai kirang tit jong ka Afghanistan tang shis pa khatsan runs na ki arpe over bat ka target na benta ka Bangladesh kalong tang shis pa 100 runs nagi shis pa arpe ball Henry namar gajing benthut jong ka Maria haban penduna shi over bar ka target kalong satang shis pa khatsau runs bat gane gala pendu jingkermen ya ka Afghanistan Henry hapadeng gane gajing du jingkermen kirang kawang ball jong ka Afghanistan kila se ya ka sab batbit jong ki haga ba gila la ban penhap ya borok ki wicket jong ka Bangladesh bat ai tang shis pa san runs bar haga ne gajing la kai Rashid Khan badu Nawim ul Haq kila yo ban khurmar saw wicket baleng baga nega jing job ka Afghanistan kala thawru ya ka record bathemai haga baga yo ban Rung ka semi final haka sin ga badengkong haga jing le kai T20 World Cup.